siya kani ka board sa parliament kani tu MP para rini bakani ka parliament kadan yang ta ka board ban pendek ban penyai baik penyai nanti ban sandur ban taudur ban mundur hakado karkom kata kasensyar ka khadar kani benlong hakat India ke jongi hangni etho ya ki bor ki ba fer nadu ya ka bor sa ka parliament ya ka bor sa ka sarkar India ya ka bor sa ka yin ka shari ya ki bor sa ki jalla ki discosil bat kunta tater en patairu ya ki bor sa ki tanat sarkar ki ba fer nadu election commission bat ki wei en sandur ya kita ki hok bat ki jing mentoi ki jong ki nong song snong hakari India hibora kawai lakadai haka hok banelok barkat lakadai haka hok banyo ya ki jing mani belai lai lu lakadai haka hok banyo ya ki lat penroi lakadai haki hok banyo ya ki kam ki jam lakadai haki hok kumjuru banyada ya ka tin ka thalik ya ka khandau ka siap ya ki marpo khandau bat kumjuru ya ka snap bat ka jing long kerpang jong kawai pakawai ka jai khandau hidan ru ya ta ka hok banyo ya ki jing mani belai lai lu bat kumta ter parawi ke parlimen kadon ya ta ka bor ban sna ya ka jela ban thau ya ka jela ban penlong ya diskonsil ban haju ka por hari imdei ban kelet baka parlimen kala ru wat ban pendu no ya ki jela wat lani ban pendu no ya diskonsil kai ke bangi ken mau parari bi ya ka jela Jammu Kashmir ha por baka Jammu Kashmir kaladai ka jela ka bapura ka parlimen da ka wei ka jingmut kala ban penduk ya ka kumbakalong menta ka Jammu Kashmir kam daisu ka jela kala no satang ka union territory batlada bibet yang tu hapo jom ka jela la saus lem tam menta kam samla dansu kado ka sensyar pajba la sensyar bet ka president rule ya ka tu ka jel ya ka tu ka union territory kalusai hil meswa kadon la ka jom ka autonomous council menta kala du la damno kan yang ta ka bor parari bakani ka parliament kadon hato ka longmo yangi bangin ya kendau thala ya ka hato ka longmo yangi bangin sim sting ya ka ladang ya pai bat ka jela ka jongi yendai bat kelet bakum ka jela menta ya tengku simon ba bat ka sarkar India bat kumju uru bat ka parliament ka jongi ya kita kijing dawa ya kita kijing perang ya kita kijing alnot ki jongi namta badyo hapo jong ka jela kum kata ka anya ka badiada ya ka jatru ka jongi ka enalain babet kum kata ka jing dawa ban penrong ya ka tin khasi ka kanit ka bapra ka jing thrang ka jing agnut ban penbe yo pun usam apne ka mekhlia bat asam bat apne jong ka India bat ka Bangladesh nang ba ka mekhlia sektor habaya keren jakta ka jing pun khlain ka jing kumpor susu ya ka diskonsil habaya keren yang ta ka sprint kader habaya keren yang ta ka jing sya wan telem no jok kita ki andri thor ki balakta ya ka rukom bat khandau bat siap ka jongi ki balakta ya ka jingti ya ki marpo khandau nadu udau yong mau sun bat ki wei ki jing dawa ki jing angnut tum ka jing dawa banyo la ka jong ka separate kader kanang ba ki officer ki jongi ki long ki balai lut ki bolum ya khle su bat ka asam bat bun kita ki nong trai sarkar kum ki IAS ki IPS bat ki IFS kini baro paralibi ki bamangi kum ga jalla ngila dawang ngila thrang ngila angnut ngila kwa ala bun snap kini baro mentang ya teku bat ka sarkar dia lada phi mundur ya kini ya kita jing kam ki jongi lada phi mundur ya kini ki jing kuat ki jongi kum kinong song jong ka jalla bat kum jong ka ri khasi jantia ka jongi ngile bat sotho parari baka kam kalong ka bakia ka kam kalong kebakia adu kata-kata bat ngidon kam ban peliu jengmut pha ngidon kan ban san jengmut pha bat ngidon kam ban da perkhat sani pha haswa bangin jit yang kita kibriu ke ban salit mi khmat yang ni hapok dor ba parlimen kamlong yang ni bangin siong ba tong ini jit no ya KMP da ka ba pensiong nong rim na kijing roi banong lada sobang kata kasur jingroi ngine jit no chata em kamlong yang i banong ngine jit da kajing sngodong da kajing snothai da kajing snoniam no blei ya ban pha tamwei kun new trap uban mi khamat ya ka jai penriu ka jongi bat ya ka jala ka jongi bat ai bo tang utawei un mi khamat ya barok ukhendriam upana rubhoi uwar umaram ulangam
Nginom jet ro dah kecing skoniam. Ai bau tawai un mi khmat ya barok ki jengai. La kadai ke jengai Kristen, la kadai ke jengai Trairi, la kadai ki Hindu ki Muslim ban barok ki badon hakane ka khasi jentia hil hi barokoi. Para ribe kumta kamlong ru yang i baningam bangine jet ye kita kinong mi khmat. Dak ba shu ya pen, dak ba shu dino sanspa sejar sibut. Lani ban apta kabaisha kabai kali lani ban suya pedno ban kejing di perkuat barok para rimi kita kilong kijing perkhat ki bakala ladang ngingi perkhat kumta kajing ejit ya ki MP para rimi kadai ban jit dak kejing sokit klik kadai ban jit dak kejing sokia ban kum ju ro dak kejing yo i jangai dak kejing start dak kejing cempang gidon kamro ban ya kabor no blei no bu nong thau yo blei no bu nong thau para rimi ban yang iya kata bor jong ke jing start hakabodei ban ke jing jit ye ke member jong ke parlimen perari be kawai ke bang akwa ban per so tho ye pi haswa bang dia tho ye kato kane teli ke mat ki jura ye ke ki jing thrang ye ki jing angnut ye ke ki nongrem ki jongi hakane ke election MP ne kong ai akwa ban juba ya ar teli ke ye ke ba ngasngau ngidon kam ban juba kapan nikong kolong kasai don kata ka jing so pensuthu bakla khamtam jong ki party rithor ki basai ong bakita ki seng rilum ki jongi kimla ban thau perthei hanong ba dali ki ong ba kilong marwai bakinom la hiru ban pen kongo ya ka sarkar dali lani ya kata ka sarkar India ka badan hapok nong ba dali kata ka de jing perkhat bakla pranbi lada piken mau ba ki MP na ki seng rilum nanu ba howar nyota ba hopping stone lengdo ba jiji swear bat kiwei ngila de pha yaki apo dar ba parlimen habangi pha yaki kila wanra yang tak nam yang ka burom jong ka jai mane nyo trek nyo wasa ka jongi kila kren yaki mat ki bakhia kila ya side am ta ka ri ba ka jai mane u propso jiji swear ngi lada piken mau ula pelaj ya ka mekhlia na ka jing trikam jong kata ka cool nationalization act lani kita ka jing petkala mar sarkar no ya udoyong ubamangi kumki nong syong snong ngilong terai ulalong ro kumu deputy speaker bat om tang kata uladai ruwei na ki convener ban wanra yang kata ke MP tribal forum kabahe lani kata ke senjuk jong ki MP rilum ke bala pen ki win ya ka sarkar India bat ya ka parlimen hak tu kepon kumta ladang ilala ban sai yang tak kibreu nak seng rilum hak tu kapor ke ban mi khmat nam tak sur ga jongi nyimdon jing ru em pararbi bangin sai biang menta nak seng rilum ko bangi sai ong balada pipai saka jinglong ga jingman jong ka national politics menta alai dan stang anriu teli ki parti kebare ki national party san busan teli ki regional party lada kini ki regional party san teli nginang ba dia lumlang nginang ba dia burom markeliang bat nginang ba dia trilang ngila ban thau perthei hak national politics haba ya keren bat kita ki rilum pararemi ke dia thu epi ki MP rilum ki dan sau punyongut ki ban sami khamat na ke ST recency sip ilada sau punyongut kinang ba dia teli kinang ba dia trilang kinang benda senok tilang kinang benda kersan away paway kiyo yang tak right leadership kiyo unong yalam ban yalam nam ta jongki ngila ban thau perthei hapo nong ba parlimen away kumta ngi de ban skotho bagi party regional party lani kita kiseng rilum ro kila ban thau perthei hak national politics lani hak ta kesensar khadar jongkari India hi borokoi kasyong stang hau breu parari kumno ban sandur kumno ban penbei penriti ya ka soba nai sya elam baklasho banong bakita ki regional party kimla ban thau perthei hak national politics lani hak ta kesensar khadar jongkari India hi borokoi sakawai ka benta ya kabang akwa ban keren ban pensai kiladon ki baong bahana kata ka UDP ban ka HSPDP lani ka ABA namar bang ya trelang ban kata ka NPP haka sarkar jelang ngila kala ki tim D ki tim C jong kata ka BJP M kani kani cing sothu bakla parali bi hajing sya ka UDP ban ka HSPDP lei nadu araja khat khandai haka por baka sarkar India ka sna jubor ya kata ka NCA ya kabala kersan na ka BJP ban ka NPP ngilami no wat na katuka NEDA lani North East Development Alliance Democratic Alliance no boleh ngim sengau ya hap ki policy ki jongi haka manifesto ki jongi ngila keransai bangim sengau tenat
ya kini kejing penbor ban keren Hindi jubor ngim seo tenat ya kejing penbor ban bam dok mesti jubor ngim seo tenat ya kata kejing sandur ke benong benuan ra tang kawai kaniam hakawai kari ti hakawai kawai kejing ngej hakawai kari watla kadon kejing ya trilang kamut pat bang ya khle milai lang laning ia menjur lang ya ki barok ya ki ke bang ya menjur kasa hi kejing bom ya menjur ngim seo don pripul alan bat ka BJP la dek PP ni ya khun ya kene election da ki nongrim la jong ni ya khun ya kene election da ki mat ki jura la jong bat ya khun ya kene election da kata ka jing start ka jing syam phang bat da ka jing yo i jengai ka jong i hi la jong yem syam la ya trelang bat ki wei bat ki sekretor bat ki wei bat kita ki parti ya ka bang ngim don ya ka ju ka ideologi bat ya la ka ju ka nongrim Parari baik ka UDP bat SPDP kadai ka seng rilum ka san perkhat ka jongi ka long ka san perkhat rilum bat iyeng kum ki rilum na penta bat yada ya kari ba ka jai priu na penta pendek pensa ya ketin ka thli ka jongi bat kum ju ru bat kentiu ya ka jai priu jongi kamat ka ban nikong ka bang kwa ban ya tho ya phi hakum ka ni ka por lada phi ibit yangi banlong kum kinong mi khamat ya kasur ka jong phi po parliament parimit ka long nikong nginwat ikta